Yn sa tep ïa kawei ka jingrwai kaba la ai kyrteng Junom Tang Bad Phi ha ka YouTube channel NK Dance. Ha ka 29 tarik u Jylliew 2022, bad ka por kan long 3 baje nohphai sngi. I nongpynmih jong kane ka jingrwai i dei i Baya Mawkhiew, bad i nongpynbit pynbiang Rimason Majaw, bad i puron i dei Balahun Majaw, i tynshop i dei na ki Sawan Dorkhar Wan, bad i nongrwai i dei Heldimon Khongji bad Rimason Majaw. Na ka liang jong kine ki la kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin ai ka jingkyrshan kaba paka na ka bynta ka jong ki. Pyllait ha ka 29 tarik jong u May 2022. Bad shen ngin sa pyllait noh ïa kane ka jingrwai, ïa kane ka music video jong ngi ha ka channel jong i Bah NK Dance. Khublei shibun. Nga ai khublei ïa i Rimason Majaw ba la rwai kane ka jingrwai, bad i Heldimon Khongji iba la rwai kane ka jingrwai Junom Bad Phi, bad iba ak ïa kane ka jingrwai dei i Balahunsha Majaw. Te iba actor pat dei ma nga hi. Te bad nga ai khublei ruh ïa i cameraman dei i Kiba Majaw. Bad nga khublei shibun eh ïa kine baroh kiba wan ïarap ïa ka music video jong nga. Bad nga kyntu ruh ïa phi ki paidbah ba kin ka like bad subscribe ïa ka channel jong nga NK Dance. Khublei shibun. Shisien jingim ngi la test kem, ai ba ku